Kajingthap kerteng na kabentaban aireng ki election ying dorbar thawan ha kajala klanang ya chakmat hagaba hagan reutrik urumphang arhaja arpuar kabre kasingi kaban reu sawul ki kertong ka UDP lambar kibe ki kertong ni kibe ki seng ki bakintup na BJP PDF HSPDP baru kertong shimet kila pendap kajingthap kerteng ha ki returning officer ha ka office of district election officer Riboy district kisawut ki kertong ki UDP ki kintup uba Mirror Bonds em na nongpo uba Sunshine Makri na umsning uba Badhok nong mali na jirang uba Bayohun lang makado na mau hati bat kibe ki bla thap kerteng ki kintup eka kong I kharbani na HSPDP mau hati uba Bayate lang lapang jong PDF umroy uba Osbert Birenja kertong shimet na mau hati uba Everest Maring jong BJP na mau hati uba Dorut Majau jong BJP na umsning baru ba Shan Bor Ramdi nagaseng BJP na umroy constituency. Kay kabra pelong inga kumbuin di samlarang ba ya kabangan mi shikmat hagane ka jinge khone kane ka amle ka daw ba ka long ba ngi sibon ge eke ge jinge khamtam ngala jer shwa ka baide hapok kamure constituency habide ba umroy constituency kay ka ba la pelong inga ka bangan mi shikmat haka por gi bala dep ngalong tang kumuri pa ba ngala persang man tray kat bala Hendrai ngalong tang kumuri pa ba nganam la man le ai te Hendrai kabran kam yangi ya ka bangin wan second siapo ka Megalel Chief Assembly ya ka ba hangte ken nginyo ban ya tan ban ya khon ban ya tainya na ka banta ban yada ya grib ka jemen reu bat ban wan ra ru ikino kino ki roy kapar hapo jong kamroy konstitusi kumang I hangte fitem ka umroy airport kana hapo kamroy konstitusi kadai jong ka central Hendrai haduk manta kate ka umroy kadang long kumtu kumujulang ba haduk manta kami ba ikiu sono kisama ki bade bade kami jam hangte ru kimyo Hendrai la I peman wan ki bro ki bna sabar hangte po ka hangte umroy airport nang ta larang iphai stage by day baka ICR hangte ro ka central Hendrai kipai ba jungi nang po umroy konstitusi bat dikasi kimyo ban rongkam hangte ka ICR Hendrai li I ki bar jelas sudah Hendrai kumunang ikhmat ngidon kam kan ye ban pej ekom kita ki aka borok kom kajidon kam jong kipai ba natala dingi phai sekdika umroy containment karangmen ke bai khot antai ka jeka balawan ki sipai ngili ba ki sipai gila sang ban kentur pot ang tika jeka ke jungi menta ka tu ka pot jong ka tika rangmen jong ki sipai kala poi hadu ang te po yo umroy hate ka sunong hate jungi te umroy nora Hendrai hadu menta umdan bi kita ki aka borok khot kijing sa thompor kijing sa le don bor ki balanang bon balanang jelai hapo jong ka jai benre ko jungi don kata ka jing angdut warwara ya ka jingkala apa ko mesti konsi bade berkoroi kapar kamtam iki agricultural sector educational sector sports and youth sector nang ta bade kum ka tourism sector berkiwe berhaju kapar warwara ya ka sustainable development apa ka mesti konsi berkoroi kalian jungah hi kumu kortong jo parti di mesti konsi ngi ba kalau 4% ngidon jikerman buin poisya ka jingjok kanai ke platform ka ba ngawan khmat ngakwa ba ka ba mat ka ba nengkong kadai na kabenta jong ki unemployed youth we need very skillful youth to be entrepreneurs te ka thong ka ba khmat ngan bu ya ki khun samla ki ba don ka thong leng ba ka jing nang jing start jong ki but ki skill development ba fair ki ba ki don ki ba ka sarkar jong Narendra Modi kala ai sha ki khun samla ki ba don kata ka jing thrang hukum ka Didi JKU kare ka way na ki platform haba baro ki jaj skill development training kila ban ai na ka banta ki young entrepreneurs te ka tu kare ka way ka ba kila ai tenang ta ki MSME schemes ki ba fair ki ba ki samla jungi ki bala nang ki bala start ki ba don ru ka thong ban yang la jong ki kijat kini ban phai se gine ki lat ki lenti ki ba ki ai ka mudra loan kadan haki lai benta ke bakin ai na kebenta kitu ki ba qualify te kata kare ka way ke bang kwa bat kumu samla na kene ka dong bat ka thamri boy piu hi bang idon kam hi utrai muluk utrai jaka uban long utau u nong elam lenti para samla te kane ka kenti nga join knang na kene ka party bang yo but India needs a very young and dynamic leadership especially Mauhati constituency ka jing thmu kumbang ilayo ban sakri hagini san snem ki belalej ka jing thmu golong ban kentiu ya ka nongpo panosi ya ka Riboy district ki barok kawi ha ka bangin tristom kadwala bat ingin scam bada ka jing yalam ngejong boleh try kenrat bat ki pajba
jong nong po kon si ngin sa poi hau thong jong jing job banang sakri khamba haki por ge banwan ji kun election we le ngilong confident bai ban job jadi ngi I bangi sania haki pajba jong nong po kon si ban penchong nong rim haki kam ki banga kum sakri berit ngila persang ban trei haki di san stem dona ge bale om tang ya nong po kon si ya gri boy baro kowe bat ka jela bat ngi scam bagi pajba ge badon burom jong ka nong po kon si kinsa ai ke jing kersan bangila ban poi sau thong jong ka jing job ki kamni ke batmai bagi UDP kampat jujob na nong po konstitusi agi por ke bala dep ru kila jujob ke MDC election la jujob ding soburom hagi por ke bala dep I mahe doktor Didi Lapang ude MLA bola job pratli ke election bat sau pus nem ke thi ila sakri bat gajing sakri gajung I kum ubriu na khamban ya kani gajing sakri ni kum ubriu ki pajba ki penjob na kapor sa kapor ta kani ke kentiru ngilong confident bat ngi shania ya ki pajba jong nong po kon si ba ki kam ki bangila persang ban tre ban sakri ingi scam ki pajba ki nom ino bat ngi kerpat hiru balong ba jong gani kapor sa ki pajba jong nong po kon si ban ailat biang sa sisin bangin yo ban sakri khamban bagi don ki kam ki bangila la ban pendep bat gidang don subun ki bangin patla san snem gede kapor ka balengkot tenre ingi scam bagi ni kapor ka banwan ngin la ban sakri khamla banga hakani kasngi ndru tarik ngala fai ya kan nomination but nasyani scam ya ki paj ba nong thabut jong ka mawati constituency bakin ai ka jing kershan bangin poi show thong jong ka jing job but ka jing job ka jonga kan de ka jing job jong ki paj ba nong song snong jong ka mawati constituency but ka jing ele jonga ya election la arsin menta ngai ba kidang don ki jingduna hapo ka constituency mauhati nakata ngawan biang sa sin banya khun ya kan election kum kariu kan thai ngai ba bun ba ki jingduna hapo ka constituency but ngakwa ru ban kan tiu no ya kini ki jingduna khamtam ya ka PHC kan tiu no sya ka CHC but namenta ki youth ru ba ka don ka jing thrang ya nga bangan wanra ya ka ITI hapo mawati ka institute namenta ki khun samla bakin yo kam yo jam ban kin yo ka jing training hang tai bat namenta ka umbam umdi ka surok bat kumta teter ki jingduna hapo mawati ngawan namenta ki pajba kop siliang sam siliang ki beduk ki besok bat ka jing kerpat ka jonga ya ki pajba jong ka mawati bat ya ki nong kersan jong ka SSPDP hi baro kawe ka Meghalaya kat bang ibu ya ki candidate ban pendiang banyele ke election namar kane ka parti ke jongi ke ka parti ka bala rimtam na baro ki parti bat ka bala penyo ru ya ka jela Meghalaya leng ba ka jing trai sitam jong mai shopping bat ki sipai om tang na po West Khasi Hill andrai wat na Ribhoi district Khasi Jantia Hill ru komjo bat ngakerpat dak jing snoret ya ki pat ba to se pen salem ya kane ka parti ke jongi khnang ki bar na po na khnang ba na po bar jong ka state ka jongi ru kintip ba kane ka parti ka bi ya ka jaj ban reu bat ya ka ri Khasi Jantia ka jongi pai ba jong ka jerang constituency uladon kam ya MLA bala ban sim garai ngilaya sansnem da kita ki join penchor MLA la banong te kimla umla ban sim ka barai betikna habide ba ka jingnon kam ka jong pai ba bat kita kisin ba pau menta ngilayo ka support ko biang na baro kinong sosnong jong ka jerang constituency kinong kursian gid jonga kinang ne hadu menta kimat bekongsan ka jerang constituency ka de ka rep karyang banengkong kabaar ka de ba habide ka border bat ka asam ka bingihap mat penbai haturkom ka ba kinong sosnong kinihun lang ngam idon ji khun ni ka jingile mentang i ngile marwai fi nadu arajar khan reu ngalong nong yalam jeng sang norep bat habanga yaj lenti ko mutaw nong yalam ki jing ki ba hakmat nga shem ha be de nong rep ka ba mod lai tile ki banta kawai ka de bakim yo sambai hakapor ka ba biang ka ba ar kimyo ya kasbo ka balai ka de ka ansu ye thu ipi ngiladap san post nem ya ka jingrakhi jong ka Meghalaya handrai ban phung ka arsen ngim phatla hadu kini singanta Meghalaya is the heaviest rainfall in the world handrai ngim don kita ki dam ki ban yada ya ban bu ya ka ban bagi breu ha ka portlang kim ban yo ban thongjor kom katai ka snong nong ba mardon portlang kim yo ban thongjor namar don sho inala kila pralut
dai hangta ba nakaliang jong kinong rep ki ang mentakan ti pinhap mi syakmat namar ngi ba jing ki mati terkam jong kiladon ka case culture ngiladon hapo umpung umiam kilet pa laki jong ki khmat ka baar ka bang yuan ra ya kata ka mati terkam kelong ngiladon kata ka yo hapo mairung village ka yo nam ta kinong rep kabalai kalong ngilayo ya kata ka machine menteliat yung penyang komu leman geras citra nala grama pria kemawol kadon hapo umyorong kita mati terkam jongi Kalau mentah kamu di konstitusi kali, kau ini konstitusi ke bah sadientam. Ani payah health sektor tang lagi PSC. Ada ngira bandon ke CSC lah kalau home try pada mau di tak ada hal yang health sektor. Nah yang ke education tu as of now 4 don even one higher secondary school in Mahdi konstitusi. Badan mentaruh ke datang kerja komisen di Home Salai. Tuai sim badan mereka. Ya bapak partner kali yang communication nanti sengkian tu. Dia nak kita babon je dia. Babon surat kerja ni. Dia belajar lapar. Ada say we need a government policy on road sector. How to restructure for roads in future.